Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Ka gospel mendagasngi kawanra hangi arngot ki matla ki balangit ha u Jesu. Bad ka jingit kawanra ya ga jingshania ha ga jingim jongki. Bad ka tinu belai ka ong kilabud ya u Jesu kadba kidang matla. Kilabud ya u Jesu shwaba kinyomad ya ga jingkoi jingkia na u Jesu. Kabamud kila shania what hapadenge jingshitam junki yau Jesu. Haba kila shania yau Jesu what hapadenge jinginjar junki what hapadenge jinglam matla junki kila pinkre ya ke jingem junki banyo pediang ya ke jingshai bunsin kane kalongka rukam bakabor Jesu kan pau hakibruyo laraki bruyo ki pangi bastom ki duai da ka jingshania kim yo i kini ke matla kim shimla yo i au Jesu Henry kilangai bat kata ke jingait kala perlong ye ki ban shania bat kila bud yau Jesu bat kila bud yau Jesu da ka ba pla ya ka jingai jongki kila pla ayu ko kun David kila kerperta to isne yangi ko kun David kabamon kadba kidang yai bud yau Jesu hage jinget ka jing shania jongki kala roy hapo jongki bakila la ban shania tilli tillan yau Jesu but kila ban plaru artat ya ka jinge jongki baki ang melong ukono David melong Messiah but ka jing shai kala stang ban rung hapo jongki Haba kila playa ka jing shai kala rong hapo jangki. Namar Messiah ulong ukurnu bale Messiah ulong ka jing shai janga parte. Bad uno ubriyo kano kaburiyo bakalay ban playa ka jinged hangda karong ya ka jing shai jangu Chris. Hangda karung ya kabor jongu nompenim Messiah. Ko himen ko para ladangi peit hakane ka jimpule but kumjur ya ka jimpule shua haka kospa jongu Matthews ngila yo I haka linnam pra but kendai ngidon shippo tilli ki jingle kampala jongu Jesu. Habangi pusan binia halor kane ke jimba tai jongo Matthews halor kane shipot leki kambala kabau Jesu lale ngilaban ken mauro ya ke shipot leki kalam kaba kaka kitab Exodus kalabatai shua ki pai Israel kin lai loin na kari Egypt ki pai Israel kila don ha ka jinglong mrao janga pop but ka jing sinyo but ka jing jinjar badu blay ula pen pao ya kaburam jango ha ki no kin kari Egypt but ki nong Egypt da kabawanra shippo tiliki kalam but kata ke shippo tiliki kalam kalang ka dak shin janga bor bale but ka bor trek kam jango bale but ka bor sinshar jango bale but gitte haka kalam ka ba shippo but ki pai Israel kilalai loit na kari Egypt hangne ladangi pusan binia ya kane ka jingle kambala jangu Jesu shaki arngot ki matla ngila ben skoturu kane ka kambala kaba kine arngot ki matla kila yomad kalonga kambala kaba kindai kaba Matthews ulabatai haka gospel jangu nadu linnam pra hadu kindai kaya kabangi de ben ring jingmod lemba kane ka kambala lemba kane ka jimbatai jangu Matthews Badu Matthews o penche sha hangi badu Jesu ulong kata ka jingshai u Jesu ulong kata ka bor jango bale badu Jesu ulong Messiah shisha ula wan ban penim yangi ban yalam yangi na ka jinglong mrao sha ka jinglai loid But ngiyos ngoro na ka jimpule na ka kitab Isaiah nong ya tulupa ka kranshai ka dar ba ha ka por nom penim kaya ka ban sajia ha ka parte
ye ki ba kullut ki yosngo ba ki ba matla ki ba im ha ka jingdum kin stang ban yo I ya ka jing shai kane ka long ka jing long jong ka jing wan jong mesaya but ya ka ba ka jutam barim ka kedau ka stang ban urlong ha ka jutam batimai but ka penshisha hangi badu jisu ulong mesaya ladangi don jing shania ngila ban yo ya ka bortamai na u. So Jesus is the Messiah. Jesus is God, but Jesus is the light of the world. But lada ngishania how Jesus belong Messiah, but Jesus belong ga jing shai janga parte ngin salai loid na ga jinge baro. Ka jutam barim baro kawe ka peni hangi ya ka bor janga jingisene ka jungu blame. Messiah ulong ga tlong janga jingisene. But ladang is shania haka jingisene ngin sayomad jingshai. If we trust in the mercy of the Lord, we will receive light. Bahad kajutam barim kawanraya kane. Bad minda habakine arngut ki matla kila penbana but kila perta to isne yangi ukun David kaika balajia kila shania haka jingisene ka jungu bale. Daka jinge but haba ki shania haka jingisne ka jungu jisu jingisne ka jungu bale ka jingshai kalastang ban taba haki kama jangi om tang haki kama henre baroshi riniang kane kalong ga jingi kai kaba kongsan kabangi di ben sautu lemba kane ka gospel but kam dame kadbangi duwai kadbangi pengare naga benda ka Christmas ngidon kam ben sautu ya kane ka jimaya uno ubriyu kano kabriyu ka kot karpad ya ka jingisne ka jango bale hangda ka jingshai jango Jesu kanrum lada ngi baharo kumshing shisem ngi kot karpad ya Jesu ha ka jingim jangi lada ngi kot karpad ya Jesu Messiah ha ka jingim jangi lada ngi kot karpad Jesu kun David ha ka jingim jangi ha ka ingasem jangi ka jingshai jangu Chris kan stang ban taba ha ka ingasem jangi halor ke bapang halor ke batolot bor halor ke badona bor halor ke ba im ha ke pop halor ke badon hapedeng babun jait ki jing dolot ki jing na ko himmen ko para kane kalonga jing shisha bad lada ngi kot kar pad bad ngi ngeit kum kene arngot ki matla ka jimpenim kan manrung hangiru haki kinna haki samla haki longopa habaro shing shisem ka bor jangu Jesu ka jing shai jangu Jesu kan penbet ya ki kemat ki matla jangi ki kemat ki matla jangi kan stang ban yo I kumba la yo I yakine arngot ki matla namaru Jesu wan ban vengno ya baro ki kalam janga jimpang baro ki kalam naka jingim jangi baro ki kalam naka inga sem jangi naka parte baroka we tongin ngei thau Jesu haka ba ped ki dakishin jangu daka ba ped ki kambala jangu kanamba ngiru nginyomad yaka kambala haka jingim jangiru bangin longro ki kun baken sai jangu Jesu kumkine arngut ki matla haba kila yomad yaka jingko jingkia kila bud ya Jesu but kila late partasha ki himmen ki para yaka ba kila yomad ki kalalanga sakki jangu Jesu Christ daka jingate tongin lang ki sakki jangu Christ tongin lang sakki jangu Messiah tongin lang ki ba ye shirham ya Jesu tongin lang ki ba shania telan ya Jesu ha ka jingim jangi bandu kindiu ya Jesu man ka kelet ma ha ka jingim jangi Jesu ba id ngi duwai bad ngi shania telan ya me kumkine arngot ki matla ngiru ngi pang ngi shitam ngiru ngi sosi ngi sngo jinjar bun sin ngi im hapadeng gi jingdum babun jai wan rai ka jing shai jame kadba ngi shania hame kadba ngi ngeit hame pin roy ka jinge jangi ban kot kar pad yame ko Jesu kun David to isne yangi en ya ro ya utrai Jesu Christ Amen.